Tambor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka Kot Admission nakabenta ka Nursing but Paramedical Course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka Buy Admission ka Badunatam, but she's pa percent ka Jinyokam. Pila ru ban apply da ka Education Loan. Ka New Trap Achik National Movement Riboy District haka arpotre uyayong arja penrio kala IT da ka Dorkhas haka Additional Deputy Commissioner jaka Riboy District ka kong balakin teorani da ka jingkerpat bansim khia halor ki jing bagi pat khasi ki basa haki snong khaput ki juman ya ki jing sha pendik haki bor sarkar ka jila Assam u Vice President ka seng u ba Sumar Lingdo ulaong ba ka seng kaleo jing tip na kapor si kapor bagi bor sarkar na ka jila Assam ki pendik ki pat ba nong snong ha khaput khamtam ki pulit para khlau jaka tanat ke Sarkar Assam bat haki stem beladap kala don ru ke jingja bawat unoi kai skul ula syakem bat syak bom syatiet haki pulit pahara khlau ke Sarkar Assam ka seng kala kerpat ya ke office u Deputy Commissioner ban pen sngawi ke jing ki pat ba syek Sarkar jila kana banya dai ki pat ba na ki jing sya thombor so mentagasi ar putrik nagliang ka H&M Riboy District unit ngila awan bu Dorkas sangne ha office jong Deputy Commissioner tamba Harisha ngimut ben kendu UDC tamba udon ba LHT tengimyo ben kendu U tengila ya kendu hai Additional Deputy Commissioner jong Riboy District ikong balakanti urani nakliang kaseng ba ngila bu ya ka Dorkas hang ni hadisi kalong ba habide bagi isu kimat haki border area namar kumbalong himanta ki pejba nong sisnong jongi ki basa hagi kaput menin haga ba menin menne kidang mi kita gi jingja namar mancam snem ru kaju hagini gi sinyu kaju rekum gaseng ngi kantu syaka bor jong Deputy Commissioner ban yakren syaka Sarkar Meghalaya habide begini kimat ba nakapor syakapor ki peba nung sisdong jongi gi syak pendik hakite gi border namar ladangi phai saudong sokun jong gini ki hima ki bahap hapo ladade ka hima jirang soyong nongspung nongklau nang ta girat marwet nomor ba bun ki syak pendik hagi bawan hagi no gi kampan roy nakaliang ka Meghalaya kathe ya kite gi skim benroy ha kite gi border but hagaju kapor ba ki paiba nong sisdong jaka Meghalaya ki syak pendik ki syak tit ki syak bom nakidau ki berit ki beria ba klemburum syu kata ka hok longbru manbru hangte hagi border nomor gasukar Meghalaya ibun sin ka chu yesha bat kamju simkhia onda ladon kita gi jingja kan sakran rengi karmen skem langba gani ga langba gani kesni ka bengi labu ka merendom hangni office jong UDC ba un simkhia ban yakren bat ga sarkar kenang ba kilat ya gino jing kita gi ba nong sincong jingi ki basa haki border area kamtam bangi kentu juru katkum kamerendom bangi ladap sumit mentah kasni ba niakaran ba bankut ya ki gisim kirat ki hima ki dorbar sinong bani flu jimut halor ki jing jongki bakin tip ya naga kada ba syami ini ki jingja ki basusi hangite ki jaka border. We have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. Lakhot ikashnong nongi kwayo sngo bhan ikashnong de lakhot kalayat dikila pen sngo hinashnong iki mat jongki ki if they keep apprehensions jongki ruki don hi convey bet yaki ka stand jong ka tourism department manginam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban penmi ki kam ki jam jong ki breu jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project ki don menta hang ne pb ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pet yang to kan ungut ki bayo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni hakajalla kadon kata kendon ka 90% of non-managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ru kan led shaki local. Other than that kashulang tang kata let us work together and let us promote our state
for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba pi ang nod ngiru hang ni shuaban take up yung project day ban su thu bakla habang warra yaki investment habang warra yaki bakum kini ki project net yang nga opi ka ba khaddu ka jing mantoy kan long yang ngi ki kon samna. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.